Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Lay phi baro gnigilong ki khubor bam da kasni. Ki pulit ke East Jhanda Hills District Executive Force EJHDEF klabat ikawi ka thuk ha ki jingja ki basuba ki drok ha kasni ublay hanong sning. Kabala pelong ye gajin khnra drok kabajur bha uni ublio ubla sha kanno bla tep kertengam official riang arflai snem ude khun jong ukanga je riang obade ubasyang basa ha poloi punji ti ha Kashar District Jonggajila Assam lapin sange katba udang syong ha kawe katuk Bajaj Dominar 400 kabadonu number AS11X2819 ha kabajurip ki pulit kilalap ya artli ki song paket ki badan shpok paket ki mar bla suba bakide ki belakang persha kajingtas kabaring kong kalapin tikna bakate ka jingdi kadai ka jingdi buan cannabis ha kabala antat bakajingkya jung u kalong shpok kilo ki pulit kilo kurup ya baru artli ki drug bade ka thuk bala register ya ka mukot duma kat kum ka an NDPS